kan mas ka board di sana mo akan mau akan niki akan mag statistik ka buat high kiri tenis pa badan to COVID-19 ka is gentle district ni ko ka ba buat maksama kali kali sama ka mau ka hadir ke isa sales ka bawan naki semula beli kali sama ka di is gentle kemudian ki buat maksama na po kaya na po sutna kita kisah mamadan kini beli kali sama ta kemudian nakalan bin bank kalau ka jin mungkin saya punya satu ibu kisah sama Hoi, kata kadai ka kawai ka advantage mo yang ah. Namar kiba bun ki bahaying habang ya keren ya ka deep problem mo. Kiba bun ki kumbabi omenta ki bun ki samla ki ba lepai. Siapa is dangerous. Menta pat ki duna bah ban lepai pat stay. Kiba bun menta ki la syong hayin. Namar ki kmi ki pa kim yok kamasyu. Ban pelik ban proceed ya ka kulit putih jongki. Te ka jingdon jongki hangte kan long ka jigar ku ya namar kin das ngat ho himaki ka ai ka ba pelong ya ki kmi ki pa jungi bakim la shu ban pelik school ni te kin das ngat ho ba ka dai ka ne ka problem kin yo i ka ba kut ka ai ka ba kin pa bet chaka sanchar ka khada te ka jing tlot ka ni ka sanchar ka khadar jungi le ba ginom hikmat ki jungi ka pelong ya ni bangin kerdu adu kan ni di kumbangan yato ipi ni ka Isdian Hill District ni long kebadan bok hamo hakapor man shua hau arjar kadar por bangadang long Presiden Joef ni ya le banyo ya ka Isdian Hill District to hakato ko por long minister man elang tem ngila yo ngida kermen ba kan kiu ka district jumi haka yo kam ka yo jam ti habang hipek pat ya ka ai ka bajia hapo ka district jumi ngara ong balik kini ki samla jumi kim long qualified mo banyo kam hapo ka district jumi kiba buun kide kiba naba tenre habanga ngam jiliu ya kata ka problems ka ai ka ba pelong ya ki samla jongi I ba kimla ban yo kam jam ka don ka daw ka ba kini ka DSC jongi hapo o Isdian Hills nadu ba long minister magremen ngidang yo tang ala kli ki DSC di kumdungin la ban pendungkam ya kita ki samla jungi hagi jin sha ka DSC ka ban ya chashat na mata kum ga district bat mai pan kam shipun ki AK ki ban penbiang ti ndai tang kinong trai hendai ya ka infrastructure ki office ki babun ki balawan ra do mana lang do ma Justin Khar ban yo sanction ban sna ki don ki jaka hendai baro mata ki dang ne thli ti kai ka ba nang penyok bor susu hakabangan sim ya kani ka kabu na kisamla kalong hakani ka junior hakani ka sports uma kermen ulong usamla uba PE syaki lat hakbor ui ya ka football ui ya ka but in reality ngasosi banong ba don pat kata ka jing klete daga taban promote kisamla hagi jing dei bat kini ki kamile kai ni ka stadium jungi ka hapo dancing room hapo jan clear yang tede da pilek ban lek pe pinda isen ya ka jinglong jiman ni hapan ni ka haduk kat ni ka kti ti kum cabinet minister mana kan ni nga yo ka we ka interview jongu ba u hajing sha ula de ban fokus ya kata ka district headquarters jungi ban wanra ka artificial turf jai ko utip banga ele election na po o puskor u kular ban ai artificial turf hupung kata kalong ka ba kipay ba jong six clear kim priang da ai hapo jong ka district headquarter kalong ka kuya baro tong ngikum ka chino pung idon ya kan ka headquarter jong ka CNRB block ka ba ngidang yo menta ti da kadon pisah ka sarkar hiyang yo ai mele Henry ka ba don ka kalong hangte hapo district headquarter ki kena ki batubit ki bami na po Isdian Hills ngai keren ba kini ki coach seni sislong ki ong kena na po Isdian ki don katalen tamba ngai isnai pada don badan ka babian de menta kini ki indoor stadium ni don artli ki block hapo jong ka Isdian Hills ba ka wation ni sapo cleared block dan ni ko wapung block bangi menta ka don ta ka ke indoor stadium ti kum nungin expect ba kini ki samla kin mi shikmat kin yo kam yo jam le ba kini ki jingile kai ki jongki namar ba nimdon kata ka faltis kebabiang bangin ki ti kini ki samla ki ba don kata ka mensin ban yach kmat ha ka mele kai makir kilas ntu ba pleng we mele jongi u bun kam tang ka benta ban penyai kali ha ka por menit bat ka ba yang ipat
la te la penlong brau yang ni bangin lek tre bela ha ke por menmit ban lek tep doyong ban yok kama tang ban yok kama men shwa ka distrik jong ini ya tre da por mensi hendai mata ki kon samla ki bayok tre si spa ha ke simiro ki haban tre da por men namar kala ayat kan deka situation kumne di kata ka advantage bang yo bangala ban yo na kisamla lembah kini ki barok ki balong ki baje ha kini kisan senan Tinggi kau iruka maka hakatuka karya baca di VP diri uba terlibat di film concern banan dalam environment mo di kemengitip ka mula meliang di dan dua apa mula meliang kumdo bakin lech ki bai ba kantaman agen awareness lembaga karan selection fi habadi ba kemarin ka wei na kimat rekam jonga ka dei ha jing dei bat ban penne pensa ya kemarin ka jinglong jingman jong ka distrik jongi ka distrik ka bala jot ka distrik ka bala long abandon ti kani ka jinglong jingman ka distrik jongi ka ai ka ba ngila persyan hapo mon meliang ka amen sim nga ya ka bangan hikai ya ki wei pat ki sinong baka sinong mon meliang ka long ka wei ka sinong sin ka singi ka bala yap ndai ka ai ka ba pelong ingi kum kiramba ban pelong ka kum to de da ka jingi trelang jong kinong sinong ba ki babun hapo ka sinong jongi ki la long ki bala tre ki bala nang bala start ti nyo ka jimut bangin penwandur bangin le ya kile mission ki babun pi ki briu ki ong bai bagai isjan hills kala yap dengan ngabu ya ka challenge ba la dangila ban presini to ka don jing ayu bagi benha kata ka de ka point ke bahmat ka banga shat ai mesti mi ki briu habangi pensiu ngide ban nambot penha tega mul meliang ro kuntar ka jingi trelang jong kinong snong tu kinong lam snong barok ka yang tu ka badan ngilala ban tolong ka kum tu kum bagalong ti ya ka distrik ya ka cleariat kum ka distrik headquarter ngalabu ya ka matrekam hawapung kepada ka headquarter jong ka CNRD blok dengan da boleh ai ngakalat lembah kipat bakin kersan ya ngan persan ban wanra sakata ka kerdan kumba ka mul meliang ka yo model village ngingin yo ya ka district headquarter ke balong model bat kani ka CNRD blok headquarter kan long model tisibun ki plan ki strategis ki banga hingala penkre da ka benta ya ka bangan lek support ba haga jinya dei bat kumno bangin penne pensa ya ka mariang da ka ba penbor Henry da ka nuksa ka bangin ai kanang ba ngila ban convince ki nama busin bangin impu siki an kini kita ha ki briu kanom trekam kinam ngai hero lada kamdon kata jisna tu te min hi kalong ka badan kami ki awareness te ngi kum hapo mol meliang ngi wat hadu apo jingeseng wat hakani kini ki jingeseng ro ngi aji ka chpang kamariang namar don bok ba ka assembly kala ai ngi ka world environment de haki turu ki benta nganga shim kum wei no speaker ban ai ya kani ka jing ya ka awareness hoi ban ai ki pa ba te kum to na ki grassroots level ngin ai ki jing kai te kamot kan success ka kan Kenal tak ki mat ya kalau ni mak seki ini ki mat ba kampung san ba kin next pa ba ni macam mak kalau tu ba hoi hari tu ki mat ki ba ngong ka banung kong ka dei share hari jing dei ba ka yok ka kot te ka ka ba ki pa ba ki expect hamenta danga wan hakabor kalong ba ngan wanra ya ka government college hantai nanta kani ka clear civil hospital ka baki inaugurate tang hasai board ka bomdan ai hantai te ya katuro ngan penpha bat sakaway kumbalong menta ba kini ki PSC jungi ki sub center ki badan ha po ka konstitusi junga ki babud ki bangala lipet isne ndai takaway nga ong balada ngapoy ha kani ka yo ya kani ka lad ban long kumunong mikman wat hadu ha sub center level kin hawan ki doktor menta balai ki doktor ngidon hapo ke stage jungi nga ngalengok balai ka government ka kerdu balai ka government ka kurdu kam paikman ban penpha ya kani ka health sector ti kumalong menta khindiat hajing dei bat kani ka koi ka khia mo ka district dungi nei ka bala sha ben ka ka banga shamenta kum kani ka wonju ka ba menta ki don ka jingi ngas is nei mar kila ai bahai ka service ka don jingi ayu ka so ka ban shim ki kum ka wei ka agency ban penyai namar balai nga iba kala safe sha ki babun ki mesin leba ju kani ka 108 men kani wei khna u
udon kam ya kini ki ban ai oksigen ban warak sini silong dam don kini ki 108 kamut ula klar bakli te hapdeng kini ki jing ki ba ngi ya kedo kani ke sorkar kam pai khmat te syaka jing don kam jong uduk usuk kam pai khmat pin depet hadu kini hadu ka koi ka khia ha ka koi ka khia nadu grasuk pidon kini ki asha kini ki agan wadi kitu kiba train met bat men sim kiba lek ha kibru banayu ke sorkar kale ayu na mata juki hadu mata ngapet nga isne ki baki yakhi baki dawa baki le kini kita tang bata bakin biang nga mata ban yo ai ke jisri babiang ande gani ke sorkar MDA ke ba lampat do konran nga isya ba kalong ke sorkar ke banang tang banten tenbe tang banten tene nga dapat manu ba monitor ya kanika state ke jomi Menikani kayo ka ngan keren mo ya ka bangasnyo. Menikani kayo chief secretary ka kong Rebecca. Ngada ong mo ni sno don bok ba ni yo ta ka. To tang shi kat no kayo treba pri kala reta ito. Mentang yo daw ni ubatmai. Ngampua ba ni ubatmai unlong kumalong ka kong Rebecca just in name. Ada ngan itu nga yapi ba hagajing yo i jonga udon way UIAS uba hapok kasti jongi uba monitor lot. Tama kami tu ipi. What you chief minister iman penyan o. Te ngapit na mga involve ha kani kam environment. Te konrad kam fokus i kam environment. Henry ki kimya pat da ki department. Ki ya da kawai pat ka system da kini ki agency. Te PTP ba ki babun ki agency menta lembaga ni government ki implement na menta ban penya projects. Te kumto. Te ka jingu i junga bagani ka kani ka sorkar MBA hapo ka jingilam jong sa konran jai bu yo ban lemon te ngai ba kadon ka jima namar kini ki cabinet minister jongi what ki bangi expect bakin kren hantoro kimno kren ngamtip naga daw yu te nga ong tang kani ba kani ka jingal enti jongi hawar jar apply kamden shu ka jingal enti da ka pisal ni da ka jinte jiko man nomrao hano kan longbait da ka bor sampai ba kan thatlut ye kini jing te jing krom kan wan ben sachisen ka bor jong pat ba menta upai ba umdon bor shu nama ada chat te sansnan hendai ka ek bangan ya banten kela ka rukom perkhat kibriu daki kubur daki tre ban ya join da kan ka johnny ke jonga kalau minwan ra ya ka jing kela warja kalau dari bahas statement firma dan wife saya rumah kontrol kalau benda kita tahu mai amta pakai jong filik tegi agency ki buat bagi company hotel bani shop ni penkot ikan dengar cingkren ke jui dan sing lupa ya ke port rezeki pat bak ke jalan si ki nok tidak si gratis nyere ada party ki pat bas ki ka punya sengi le punya kumkot di sini menta kajian lenti jonga kumangala penbena hakini hagi local newspaper station po jantia juni bagajinya lenti ke jonga ba ngan apply tiket naga Amadmi party te ngalai kendo badu in charge bade pe ke North East ndai ka ai ka banga kamsham stom namar ba ka Amadmi party kamdon su ka tana trekam hang ne po Meghalaya jonga te ngan hapan apply ya ka tiket jonga shadu stage po political affair committee jo ki shadarhi te nga bu ya ka party kum ka second option ka fasi kade yanga bangan treishwa bangan yo ya kata ka jing kershan na kipat ba te ka party ngala approach kumto ngan ya hi suki danga yo ngan yele na ka Amadmi party danga yo ngan lek independent kumbalong mata tangkata hi ka kalong ka jing rai jonga ka jing debat ka ni ka party ke kalau biji tidak Amadmi party Amadmi party ngaji deka ba kini ki matri kam jonga habang nga persang ban penyamaj baka ideologi jog party kam yamaj kaya match baka Amadmi party ti ka Amadmi party ngalayo ban sekir lagi jog khmat ya ka ke bakaran le apa Delhi nata menta kala approach menta kala yo apa Punjab nilioi nata segiwe stir ro ka yu desa ka wero kalong ka kawena ka party ka ba kadang kiu hamenta bakan long ka strongest opposition hapo ka ri ke jongi te ki leaders ki jong ka menta ki biang te tangkatahi ka ba pelong ba matching ka ideology okey pada me okey tak bagus spesial ni biang tak boleh
Teki pai ba anong pai na kalau na po kirian ini ki pagi benta jong kerja jadi snow ke ke ba untuk sana ba olah pau ya ka jingang lut ke tu ju ba mi marana kalumpung sai patai aja kola teka shong hapi kom ki nang pai ni nyong ta ki nang patai ko bo de ke ba I pen snow bat kata kasa api kom ki pai ba nang pai ke channel jingi wan shem ya kara kulish